Ngai kublay biang ipi sasin hakanika step ngai kublay pi baro hakakateng ka batyang tam unong panim jongi u Jesus Christ. Ka jingpuson lengkot hakanika por ka bamantang ala pai syakani ka baningkong jong kitab kisim kalunong ka bakat khandai kan khot ka basau. Kikentin ki ba ongkum ni. Henry uhi ulalet chisngi lenti syakari klau. Tihabang ula poi ula syong hapo uding ratam. Bat ula duai na kabenta yaladi ba unyap no. Ula ongru kalabiang kata menta atrai tu shimno yaga jing im jonga. Ngan kampele jing mut bahaya kan ika kentin ka boong. Kalabiang kata menta atrai shimno yaga jing im ga jonga. Kani kadi ka kentin jongu Elijah. Uang kalabiang menta atrai shimno yaga jingim ke jonga ukwa banyap no kapang pedeng kabangang alabu ang ni kade ka depression. U Elijah u yoma dia ka depression. Hakapor ba u Elijah udang don ka jingele ba kita ki nong yathul pa kibal hadin ba ula job la don ka jing nong phaktin cha ka Jezebel ondal atip kumta ka Jezebel kala yale banwat yu Elijah ban let ban penyap yu Elijah ondal ayo sngow ya kata bau ka Jezebel kawan ban penyap yu ula pet syaklau bat ong kaktin ka jong blay hendrai uhi ula let sis ngilenti syakari klau. Ti haba ula poi ula syong hapo uding ratam. Bat ula duai nam taya ladi. Ula ong menta kata atrai la biang shimno ya ka jingim ka jonga. Ngam kwa syu ban ima ka deka perthai. Uni u Elijah u yomat ya ka depression. Ya ka jing kuslay ka bajur ba ka donut ka jongu. Ha ka jing mut jing perkhat ka jongu. Hadu ba kadawan ka suicidal thoughts sa ka jingim ka jongu para bangai ba iye. Ngis thu babun bang ki para samla ipara long keme long pa ki bama daga depression hakini kisngi ki bamenta. Day namar kata kadau ka jingkot yang abad yang ilang baro akani kapor ka bamenta lada manga mangilang baro hoi yodon manu ki bamat ya ka depression ngong ngay piwan num lerain ban ya thu syaki wei syaki bait ki bathon syaki briu ki jong blay ya ka depression ka ba pipimat lada u Elijah u bolong u briu jong blay u bamat ya ka jingyap udang yo ya ka depression mga mapilay ngilong ngayu para bangay bait ngin yo mat beti kita giei haga jingim ka jong iwei piwei resyu ong no pat bunsin ngi leran ban ya thui kita ki depression na ni ki jinge ki bangingi mat ngaru de khna samla bayoma ya ka depression menshwa hadim jong ka jingkala ka bamut ngayoma ya ka depression ka baman re ngaleran ban ya thu sya ki briu banga ngayoma depression ngaleran ban ya thui ki briu banga ngayoma depression re ngaingu pa di ublay ina bentau ni u Elijah bama dia ka depression ba uni uyo ngayo mensim na uni u Elijah abang nga puli ka ni kaktin ka jongplay siya pang u Elijah ngayo mensim ba day na do ka klimat ba wat hadu ban yarap ya kiway ki badan na pedang ka depression ngayat hu bangaru ngayo mat ya ka depression para bangay biit rengai nguyo ublay la don rengkat lembat nga apreng kata ka depression uya lam ya nga waya kata ka jing sublay ha ka jingim ka jong ilang baro hoy odon ki para bangait bait ki bamat ya ka jing kuslay ka bajur lani ki bamat ya ka depression ka ba pipimat yodon kium kita kibriu nga ngai phi wan ben wan kho ya kini kibriu ki bamat ya ka depression namar ba kida na preng ka jing yale bapli kida na preng ka jing struggle ka jongki ka ba kikima da ka jingim ka jongki dai namar kata ka daw mo bun kibriu kini kibriu ki bamat ya ka depression ki bamat ya ka jing kuslay ka bajur ladang iyo iya kibriu ki bamat ya ka depression lani ki bamat ya ka jing kuslay ka bajur ka bakta ya ka jing muji perkhat ka jongki bun sin ngi siong ba trey ubaman ba duna jenget ba kumta ter wat juong kumta para banget bi ngano ngay phi kaya ka jingit kami de bagata ka depression ka juan rengkhat ku para banget bait na kabenta ka buram ka jong ublay kenang ba ublay unyelap yang ina kabenta ka buram ka jong ko para banget bait
Dahil na markata ka daw ka jingkot nakamta kito kibamat ya ka depression wanum ngauleran baniat hu ban share siya gibriw ki jong ublay wanum ngauleran baniat hu siya gibait kibatang wanum subu tang haladi u elijam day tang elija umoses ru yo ya depression umoses ru yo ya ka suicidal thoughts uang atray penyap no yang ang ni uang ya kata kaktin ke jong u David ru yo ya ka depression uang man la kamit kani ka singklit ya ka jaw be umat ka jibet man la kamit u Job ru yo depression kibriu ki jong ublay ki yo ya ka depression ki yo ya ka jingkuslay ka bajur ba mga mangilang ngilong ki ba nginginum yo ya kita day na makata ka daw para bangan biit ka jingkot yang abad yang ilang baro kalong ba nga sukwa man share ka baka depression ka ba u Elijah u yomat ya ka depression day na makata ka daw wanum leran nam takitu ki bomdan ka jingkuslay ki ba yo ya ka jingkublay wanum ben wanum ko ya kita ki ba yo na ya ka depression na ka jingim ka jongki ublay ni rap yang onirap yang ilang baro lang baka ni ka kubor ka bakendian ublay na kabenta ka buram ka jongu amen tungan ya duay ko pa juga yubam neng ngayo ban shela ni ngayo ban bed na kani kaktin ka jong Elijah ko pa biit ba umad ya ka depression ay bakan poy siya ki para samla siya ki para banget bait ki badan na ka depression kanang bakin yo man sim ko pa biit lang bakan ni ka kubor kani ka por ka bamenta yarap ko pa biit nga duay kini baro haga kerteng u Jesus Christ ngapan amen.